jingle menti bat mutlab ki sarkar la kalong ka sarkar jala ni sarkar pedeng kam dei shu tang bat kawai ka mat jing dawa hendrei jan bun bun sien kalong jan habaro ki mat jing dawa jong ki pajba hakani ka kenti na ka jingkmi lenti bakan don ka khubor ka babha hakabai dei baka jingeki ki samla puli ka school ba North Eastern Hills University Nehu kabalam khamat da ka seng ki samla puli ka Nehu Student Union bat ka KSU Nehu Unit namar ka jinglen ladi ka jongki kala kenjo shaka khatsan singi bat bandandru bon ki samla ban poi shaki jaka sumar pause ka bakut ka dei tang ka jingi selok bat ka jingwan kentu ki he sarkari kini ki samla puli ban wengno ya ka jing sha than ompat ban phae ka khubor shaki bor ki badai ban shim ya ka rai halor ki mat jingdawa jong kini ki samla puli ka ba khmat e ka dei ban weng mardor yu vice chancellor ka te ka school ba u professor Prabha Shankar Shukla Nakashuki palat laispa saupo arteli ki kenta ka jingsha than jong kini ki samla kala yat tang ba hadu menta kini ki samla kimpat snokwa bakin tian jingbam naka shintur jongki namar baya ki jingdawa jongki la shupen slam ka baki samla ki ong baka long penban kumbaki up bandon ki bayap naka ni ka jingyaki ha ka jingle hiar she ka te ka school ba nakaliang shulong miel la yo panikren baru samla shibat lang rumbai u general secretary ka KSU Nehu unit bat u Nehu su general secretary u samla Toniho S Kharsati menta ngadon hang ni Nehu ni gede ga jaka ka bakini ki samla ka Nehu su bat ka KSU Nehu filam e bagi don ki dekat ki jongki bo ka jingelam jongki aru ngelam wei nak liang ke Nehu su kita nak apa dia ngajing syatkan ngai baro related nak daw ayu begini kun samla kilami khmat hawan bu iki jing dawa khmat jongki bat apa dia kita ngajing ya lenti ke jongki kalami pat sade ka wei ke jing dawa kata ga dewan dawa bau new VC ubah don menta ka leave ini bulah yo ta ka shuti ka bau ne chong shuti bau de ban hiar na kini ka shuti ka bau shong kum VC vice chancellor jong kini ka school ba ka badan hang ni apo ka jela ka jong ni tentang don bat samla shibat ba kini ki samla ki layat mata jin palat khat sau singi bolong no artayo tam ha ka jing shong shat khan ka jong ki ban bu i ta ki mat jing tawa ka jong ki akman patungin osngo na kaliang ka jong ki khat sau singi ka layat pi ki samla puli pi lai bu yakini ki mat jing dawa ka jong pi hakini ki khat sau singi PE ayu hatu PE nem bakadon kata ka jingkit kli na kaliang kita ki nong penya jong ni nong college PE bade bat daga de na kaliang ka sarkar jala ka sarkar ya hatu PE nem ba kita ni ka jingkit kli ban yu namta ka bha ka me jong pi ki kon samna kong la stang ne ka jingsha thangan ne ka plau jong khat fistre kam jong visi te khabar nak nang ya ki por ni le se o chief minister wan chisin tama wan kum chief minister ke wan kum rushman te ka jing kedi kalau ni panu ta chief minister wan kum rushman se kini ski bala le bon khat long la jan baro hit khat ki bala poi la kit hospital nak da ko jing plot jong tan spang wei na infra sat ke suni asha asha hospital da jing plot kamet bat lo ki sini apa piro kala lo de di simat kumbu mai lam jong ke suni asya staf da konsen susi kalau mai ya kit khat asha kit se lagi jong ka ai war arsen haro bangan la ban yalam nika unit pada teman bagi nang yo yang komet kalau kau ya kena keluar si pengakhang itu mamla ke malah ong iki bar gila pancimras indras kampan iki kapitai kajilan ada joki lagi kiamba nang ikan mereka ada bagi lagi yo kajinjo jadi mereka ikut ko ansen yang haru dalam juga nika unit hai pada siapa yang kisah dari bagi simpang yang pasti se naik kuat ini menyiap hamil marwah domita
kata interference ke interview kata yang sarkar bahkan ya tok ya kan sisi industri education se la man tok ande development kata guna ba se tok kata jin industri kelak pak kita team members including tambah tak untuk mentah pada kita team members global man ya ka jumlah ni bahkan sengap te kasur jumlah ini buat tunjuk ya kota ini di let's say kani ini pa kalian kabar sarkar tunjuk sarkar kalian sarkar India let's say pa ini bagi ya pakan ni pa bagi cak ke emosi ahli apa pelan dalam jom bisi kalau let's say nak pa ai ka kopi ka sti ka bang pa baca letar kat ka batkan musuh bagi ai kopi syaka national merai commission tunjuk ya kami kalian merai commission Malaysia nak kalian juga bagi one week ban jumlah kita kat kini kisi kita layak nilai janban lah kisi kiwan kita kihe sarkar de khatam ya nang sarkar jela ni rumta budon aktivisi walaupun man kai ke jingi krem ke jong ki pan ki lagi ki officer dan kihe sarkar kunjung aktivisi jadi kami kalau yang ayat kata ka inquiry pantai itu mah dong tahu long kajing dawan kerjaan jadi pak ni kita ki members kita ki tu members kom inquiry committee ke bagi iba cemat dan we ru nak ni kajing la juni le se makam satu pa ya kajing ki samla ber kunjung kajing long zaman jam kan si kini kelaban dan kita lagi exercise lah kalau lu pernah we ki isi baru macam ke Asam, Universiti Buwe, Chairman baru macam ke GC apa let's say kilap dan ke kita hati lebih nama kaduk sini ini dan kilap dan Buwe numbers dan asis sikit akan dia ke bentah bahkan dia cuma jangan ni let's say kat kampai ini dia ada masuk ke cincang ya kini apa ide pat kinoi kai suba oh itip kidon kan kita kidon semua kita sempat terhilang oh ini bagi ai ke jingkershan cukup kanu ke jingkershan ki ai kanu ke mensim bagi ai kata ke ono ke support pi jingkershan ini baru yang jingkershan yang kali ke senjap pemisim pada kamtam ni yang kita meta kila ai di kaman kedian kamtam bahkan ni ke ada bukan dia aktivisi pada apa yang aktivisi tu ya kata ke internal inquiry committee bang ibla dari debat bebas terbunuh bah ese kita berisi kaman paisi make berisi kam kaban kampai jadi kita banyak sebab industri kekani ka jingki ke jongki ni bamta bata ke inquiry committee nangya tendre hapden bata ke jingwan ke jingwan silok jong ki officer sarkar dalam sarkar kalian kita mikir apa mengayo pemikiran aktivisi telefon call kiyo na dari kemana ke sini ya tu keipat ke message ke bapikwa ke direct message lagi yang kejongi ke bapikwa dan komisi barba katu ke order maka ai ka ministry kalau baik pada satu points apa pun ke masawi kan sudah pun ke bahasa betul saya bah si dewi lagi bah sya mampu melawan kuat yang cuma jelek jumpa keiklan nama bah tak duduk kita kami si kebat ayat yang kita ke order dan kalau naik ke suspend ibu naik ke air leave ibu nanti further notice ke pasutkan yang baru jadi keiklan nama ibu pada isi mesin ni kasih kita ke end leave bahkan mesti kan air ke order ibu pansin apa kah kadang-kadang kita akan ke bentar pada jika kaji komplainnya dulu officer cuma untuk ke department ya kita cek ayah kan ni kena suspend sport kita pakai inquiry kan ya di apa saya akan mesti kepada ayah sehingga apa influence ya kan dia inquiry kuma pilih tu meneban nagisni kita kat ujungpi kilampun kilanang pois kila hospital Rejing subar kidon haban sanya ama kakot kakia jengki kam yang amar bayok ki yo pada kiwe ki Jepang justam atu pi ipat bagan ni ka jingpen slam jong ka sarkar agalong
ke sarkar Meghalaya ke jing bomlek ke jungki penekren mat ke sarkar India mat sarkar Padang ini dengan delay tactics so ini nagal yang supi ki samna pulit dengan delay tactics Ông ấy biết là xe cái quả ini và nhà bạn này mà bà cái quả mình job là xe cái snow xe cái đơn vị snow juga và nó là thay luôn kin object na ningin sort in question niya ka order juga man put man pa uling si siya na siya na sa jong xe tahi kawai ka daw bagi kwa ban Islam bangin ang pa yung punya policy pada kalau nak kata si kuat kata bahkan langsung siapa kecil safety ni bagi bahkan dan PDA sebenarnya nama para misteri ramai dari rumah safety sebenarnya kuat dekat aku menjulong hawe bagi matmo dan kununu ki pakadon kununu ka bagi ki dapat ba mapi ki samla puli ba pi namba don kamba kuat namba bis Banyoi banagaliang ke sarkar jela kade lada namar hakiwe kimat lada ban fun kala ban sekali atau banyak keren ini kemat don kam nim bagi kuat na man samla bagi don kita kino yalam kita kitli kin hiar sidel hi keren ini kemat mata ini dalam kamar si kajing juni kaya lembah unir misi pula ban sekali de nakaliang juni sebab kami kita di marba kecil juni marba dan semua misi semua bukan apa baik oleh kami semua jadi kecil agar kita pada semua ini sehingga apa lagi kami yang lama di beach program ministry wan dan semua yang kecil kecil jadi sebab om yang semua boleh mulai pada ini kita ingin bagi nafsu staff kecil kita portion tambah pamtai kita kini dan sing staff kita pun balak syutai custom juga di mana department dan kami akan dekok yang memberi kampan kini Pak Rok kalau kawan dapat yang engineer boleh juga arsip dan sebab pi ka lawai ke bakumno ye kami yang mentai kali kami senjam misi om nama tak apa kami kajumi maba syuban mau ba yang ini baca kan buan mani tak depan dia berani lagi kan bos kita dia kayak kami lap mani bagi para belum din jami kuat ini mat kajul kanjing mani mat marbaga taki por kisam kita lakukan itu kedai ka wina ka suba mapang bagi dan sebab ka top 15 dan top 20 dia mentahi the worship team di visi kajing arsut juga ranking juga itu dia kala ran kiwe kiban om kiban boleh nak kan itu semua diminta itu anom penslam nomor nabi dan siklon kemat ini ada dur kemat ke jompi kala nak telat dari kembangnya snopat ke jingkran ke jompi ke klan abide kini ke jingki ke jompi di takano pat kapapi kwa pat ban snow ke kupot i papi kwa snopat bagi bubun balang tang yar kita sutu ya kini jing kama pi dawa kadai namun tajong no bat beli bahab ban syakkan kita pun samla puli la pun ai ka kerwak ka kumno sya di nongsong snong ni jelah belum kompis ni ke ba mesin yang senjam kelang ka berat lawan air kecil kesyan ni nandun kisah dalam kisah lain lagi ya kisah tidak bahas dalam babun baik lah siang lawan menjadi tengah ekspor nama nak semua yang kita baca kesyan juga maru balik diwan kesyan ni cerai ba kali rezeki di oknum ta baca hajinya jumi memata yang belum din kayak kerwa ngapa ban besuk di pada program sini kiba boleh tulak matpik jangan ni ka keluar ke jeni ka keluar bangi anta kalong ba dada mangihi kilong ni tili nafta ka sa kamit jeng para samla pada program jongi kanu kecil le leads kan bangi poisa kecil samla tu ni kumno pilong bentar coba mentah itu di tempat rumah atau di tempat slot kemudian aku sudah
Cuman itu dia pimene kesir lah Cuma Russia Ayah Shintau Project Kawedi Paling lo kalau jangka BT Paling lo kalau jangka ini pemain dengar sama kumbang kalau besar tapi nggak kumang stable dari kita orang mesin kita beli hanya mesin misalnya masuk kemudian kita makin kuat pada pemain Hishimba Pedeng kita ke jingklot dong kamet dong ke puli ke jing puli pin hapan Pedeng di kini ke jing lek nanti nak long ke sorkar atau no pro ahli ke sorkar ke bah itu don nem ke jing kermen dan jing syariah bah yo kita ke sorkar beri resmi antara ke bah kami mulai tang pinong sunong ka dewa kita ka puli kita harus bisa mencuri mentah ini kita lapor semua kesalahan nilai tinggi dari universiti junior kalau dah lockdown baru sedikit lagi sih kalau ada kajian kuliah tu kalau dah bisa kata kajian kita kajian kuliah jadi jadi menunjuk buat menyiru ni ki member sikinong yalam kan ke sekolah ba nilai semua saat tangan dan tak bahas dia jadi kalau bisa kajian kita kajian kuliah jadi nama ba lesi menunjuk senyo pakat ini isi sistem ki balai lek kajian kuliah kajian ni syu kuliah ni tu exam bat kum ta ter tang ba kedai pat lagi peja kan ka lagi universiti ni pat ki usai bal lagi nak ki kuliah lagi ki le baru kan ini isi report ranking kadang hap support saya tahu ni kajian ki jadi bunyi buat pengembangan kan dari universiti ni man pentelai kan penuan tak si saya kata buram kumbak ni semua mentilong suah kisahnya sunyi ke balai lek baju orang baju bahkan dari universiti ke dari saya mencuba nak top 10 di top 20 dekat kumbak ni ini kapur mentah dari saya bensu orang maba ibat report di barem ibat ke sarkar khamsnyo bah man ka khamsa bhai jing dawa jing thina nama tu chicken snyo jing ki ani hu kam de tang ka sen ka bareng kong ani jing ki jungi kam chicken ong ni ki board ila jumi be kinong yelam yu snyo ke so jing ki bat ni ju iru hi ba ka don ru ata kata ka jing kan se so ai jing ki tang ba kan ni ka klimat ru mentai kan ni jing ki jing ku ba kalong man chu ong ni pingi lai i na kalen ka sokar pedang kampatan kata ka jing phak jing delegation ni bensu ong pensiun AP lawan chief minister Konrad Sir Konrad kongkal sangma tama ka jingwan jing iru ka dei jingwan chimat yong teman chief minister tang nak kata dia nak nak pensiun tu bah hadu ka no ki sya ka kata ka jing bakli na menta nak pulih dan ka jela de kumjur da ter la bun hi ki bayawan kun i bak pol ri la wan hi lawan kun ilawan man ki li man pensiun ni kalian jing i la ong hi ba in sapha kata ke korwa mes ajisen shaka ministry of education shaka sarkar pedang himan pensiun ke jing ai jing okay na dukat no ngi kata ka response dukat no kin phak kloye kata ka delegation jing ki shaka sarkar pedang but tak dukat no ka sarkar pedang bekan response ben chupun ong pila artayo mentangi laya don ka jing telot ka don shisha kamet ka jing tang ba kum bangi laya zdangi ka jing ki ngim kwa hiro ban chu in o ka pedang habaki wan chene to ki ra nem ka khubor ba kadon ka khubor ka bapha na Delhi baki convey ka message kumni kumtai to ki wan pensno ne mi kita ha ka bayde bat ka jingwan jong ki sarkar jalla jongi kila juwan kila ju pensno ye kata khubor tang ba ka khubor se ka ban chu on okum ka khubor ka bangi yo na barok kiliang hi kade bitang ha ka bayde bat ki jingwan jong ki to ki bruna ministry ka ministry of education kala shnai ka to ka two member inquiry committee bat kata hi kade ka we ka khubor ka bangi yo wat na sarkar jalla jongi bat kumjuk ka sarkar pedeng tang ba kata ka committee ro haching sha ka notification na ka order kalawan na du khat sau tarik tementang la ye poi kumbak khat khandai tarik tekat kum ka order ka omba kata committee ka di ben response ha po jong khat san singi tamam mental ringi lang ping kumba san singi kala le na du mi kata ka order hadu mentang in padyo re kata ka jing sha ka pura balano kata ka committee kan one par kata ka committee kumno kan assess yangi hakini ki benta kalong shai kemudian Allah santi mentara mi kata ko ada legit kalau legit sha bagi bakli
jadi sisa bagi kuat menurut rakyat kata jing telah ke berpahan antara jing ada gigi perkat gigi pun senyum tu mengingi dan pedeng kata jing cakap jadi benlek kam keluar gini kata kalau action akan bagi kuat akan lain jadi kat ibrio juga bagi bawan mati ke sorkar jelah ini bagi communications dibagi oleh sorkar pedeng isu omik tang pakai sorkar telefon yang kata komiti dan lihat tentang bagi kata komiti mereka practical isu kita berkata komiti kadang kita ngah jing thok dengan Ministry of Education banong bahkan shame practical action sadu mentangin penjo i kata di sekanu singi awai de berkata nama piong ba pilaya up eta komiti sekanu singi pin up but daganu kalinti betrai pin ya pan pen bakani ka kubor ka de ban lek direct ka message ti Delhi kumba ngilai zanghi kan nge jingi ki kumba piyo ihi bagi jingi ki long very peaceful ketika peaceful demonstration peaceful hunger strike protest na kalian jingi kom ki kena pule ban pensiong ngi de ki kena pule ka jing shim sendam jingi kan ke independent hunger strike pade tat anda ngi i ba UVC sngap Adaman udalong adaman palat sngap yangi penban mi media ukun thok kala yangi hi ong kala bagi kena ki de adaman hajing shisha jing long adaman ke de ga jong bat ke de penlong yangi pat bangin mi kum yang kan demonstration te kata ka benta ben ong bahadu kat no bagi ni shong yang kan kata ka de shisha wat yangi ngi hakane kum bakalong mentangi ngim pala banai ga jing shay ga bapura hoi kum ki nong yalam shi bentangin don shisha kata ka jing snyo khian nam ta ki par rakhot bangi i bagi dekat jungi ki pang ki kelon ki ur komentri pensinya wat ya lader ngalapoi kumba arsen di hospital tangi perkhat kata bentangi snya kata ka jingba kali ni hapat perkhat anda ki dekat lader tang ba komentri pensinya pi ka jing ya ki ka jungi kumba kalong mentahi tangi i bakampat sei kata ka sok ka batiang ke komentri ong ke inquiry committee ka balal de thung kata ka de ka ke ka belong basic mo nadal thung ka inquiry committee ubri ubadon ka allegation ubri uba syakban file complaint uta ubri uladi benlit haka leave kan kata ka deka basic rule tambah dari ngipet ya ka jenglong university jungi mentapat habangi file complaint against jong UVC penban jaka baka ministry kan direct ya ba unshim leave kata ka deka normal procedure ke ipat ka pensiun si yangi kalong ba mau ushim leave dalade lada UVC ula syak direct na ka ministry ba unshim leave kata shisha kalong ke ka bangi ngingin kemen shisha bangi kidang buram hai kum kata ka direction tama kum ba kalong mentah oi UVC dan ha kan ka school ba tang bapat kumno umi na school ba ka de jing shim shuti hi jong uda ka mon sing pha jong ta bangi pakhat kum kata ka bentapan ngingi kwa ba bani biteng ba kan jing la ka jing tar hadu bangi nyo ya kata ka ka bangi ngi latmu bat ke bangi latngan bangi latrang tama ban perkhat pa ikit khot ki jongi ki ba poi hospital man ka singi kajing shitam kamet kajing ki berkumjur ya ki bahing bahasem ki jongki ru kita ni kata kajing snyo khya nam ta ka bha kamet kajing ki kata ka de ki sya ka pen ka ba ai ngi bangin perkhat sa sin bangin consider ya kan kajing ya la kajing man shu ong pat na kaleng ngi kum kinang ya lam ta ngi la de kan hiru ya ki de khot ki jongi ru ngi la pen shai ba ka sngi ka ba khat wei ka singi bakhat ar ila pensyah bangi i baki ur ki mensau ki kimla shu ma ki kata kamet ka jungi kam sha wallah ki lishim ka jing sumar hospital ro ta ki lawan phaing i baki tlot na pensyah bhai ki ba ada pisnyo ba pipi mi la shu kam le ma phila ban kan din tak shipor shim razba ben khlan bhai le de sawan tamakum mangi ihi ni da aingu shisha hi ki ni ki khot ki jongi ru baki da shit raham hi dar la deru baki don kata kamen sim baki ni la nam ta ri ki jaj ben ru ko jongi badi helor jo kata mentangi i bawat ada ki labi no hospital ru wud ki wan joy me ki ni jing la tamba shu kum ki nong yalam ni don ka jing ba khli na menta ki ni ki khot ki jongi bat ni don shisha kata ka jing snu si ban shu ong ma kata ka jing snu khang ha bangi i ba ka sarkar jella ba ka sarkar pedang hi ka lom kum ba kam yo snu kam yo i ya ki ni ki jing pang ki jing shtang ka bingi ngi ya sha te kajingwan kajong kini ki officer nak sarkar jila nitip bekiwan bani selok ipi ban ong ban wengno igani kajing ki kumno pisngau ye kata kajingwan kajong ki kajingwan hi kajong ka jong ki ne ki officer jong ka kum CS mene one hoi te kajingwan jong i chief secretary isa DP walang menero kata hi ila reiterate bang kata kaju kajing kerpat mencolong appeal na kalian jong i ong ba things are going smoothly na kailangan jong ikila shame action bala kinman kita ki bro ministry bahkan sedang kata ka inquiry but ikila request ru yangi bangi ngi day ban
pensangit no kan ban call off no kan ka hunger strike ka jongi te na kalen jongi pate kum bangin shuong hi ba hot nyu i wat mangi nyu i hi ba ka ministry ka lapak direction man mana kata ka committee tang bahaduk menta kam don shisha kata ka jingpen urlong yang kata ka direction no ka ministry man penlong hi kum ba kal de tho hoi ki wan hi ki bru sarkar mo ki wan ki ong hi yangi ba kalong positive tang bakat kum ba kalong menta hi ngi kam don i positive kum ba ngizdang hang ta hi ngidang yadon kapat don kanong kata ka direction ne kanong ka bapen i shai bapen i pura ba une UVC ula sha remove hatu ula resign dala de la ne ula sha ban pha man shim leave ne suspend ye u te kata ngimpat syam hadu menta te ka jingwa keren ka jungki hoi le sin na kele jungki kela persang ta mengingim la ban tip kata tang ba kat kum ka ba kane jingki kalong menta hi kum bangi sedang nanduk ke day 1 ba hadu kan ke day 15 ka jungi kadang nyat kum ju hi beli PE ba ba ban weng ini DC OVC ka jungi jung pi kum ki samla puli na kaliang ka jungi ha ka baidi bat ka jingweng hi jung OVC le si ban pension mo ba imat ka dewi tang ka political will kata bai kan ong ip namar ka jingthung ka jingthung ka jung OVC ban chu ong ka dei balathung da president of India te ba nakaliang ga jongi ngilapa numerous recommendations ngilapa shibun ha kishiti ya what i president ro tam hadu mentapat ngimpat yo katakan no ko response nakaliang ga jongi kata ka dei ko wishi benta but ka ar benta ka dei ko mensionyo him ba ki state government ro na ngila de pa even sha u governor ngila de pa ka shiti nakaliang jong governor hakitu kising kindiat ngila yo snyo hi ba u governor u lakwa ben keduk yangi tang batat hadu mentaro ngimpat yo i kano ko response no governor u shongi u shukwa ben kenduk tang hadu mentau klampat wan ben kenduk ngashim hi kerteng u governor ba president kadau kolong namar ba president de jong ka university jongi but u governor pa u de chief rector jong ka university jongi kaladangi ko ben pen expedite de kan ka proses kadi bitang armut hi balak shisha ben rai kubor ne rong balak ben smoothly ben rai kata ka jing favorable demands jongi tang ba shibun ki bill sarkar kilai wan men ni tang ma kini ki bade hakli du kum president ubadai benta ubadi visitor jongka nega university jongi empat governor ubadi chief rector kim patchen ya wan ne kim pat ai kano kata ka formal in writing ini hadu kana kata hadu kana ka pol mentaro de haka jingweng ka jong OVC bali ba ki ashin jinjar nagain jinging yesno bakali kata jadi bi kata ka political will hi ada kidan shisha kata ka mensim malaki dan kata ka jing ba kli te ki ale ban shim de lagi kana ka jing khas ka jongi tang ba dat hadu kum bakalo menta kumbang lagi sunyi empat yo ke reply what na president and what na governor nakaliang jung pi kum wei nu samla puli ke ga kerwa ka pa pikwa ban pha shagini ki nongilam sengsan pertei kita ki nomi khmat ki jongi ke bangila pha shagi yeng darbar thoan hato ba ki don kam nem ban long kum ki nong ra khubor par shagita ki arngut ki rio pau khmat ke ba piong u governor bat ka president jong kari India ba ki de nem ban ra khubor lor kani maradum tangim pat yo i ro te ngi na kelen jongi hi nadu hatu kasngi perba wan usar konrad ngila pensinya hi wala iwan bikum bru shimer ro tangba ngimla ban klat kata li ka bam ngimla ban deny ka fact ba imdei tang i concerned citizen idir kum ju chief minister jong ka state ka jongi te na kelen jongi hatu kasngi ngila pensinya hi ngila ong hi isar konrad bro ka bhabe ye phi ba phin pha ka korwa ka bashai ba pd ban la ek ba pd ban la kham kloi ya ka sarkar pedeng tena kalian ga jongi kumba ngila dep ong haman laki pot election ki wan ben makinong mi khmat ki pani ka support ga jongi ban kalian jongi ngiyai use ya kata ka right to vote ga jongi ban ngil julej na ka por ban tap vote ye ki te ha ka pension si pat ni kalong bahakum kini ki por menta ha ba ki ui ba ki khna pule ma ki baleng kum kalawei ka ban salong kalawei ka ban sawan yang ni pat ngimpat syai sisa kata ka proactive steps ka ban chu ong pensiun ep mak tu nang wei ka baong kata ka proactive steps ka baki gidi ban shim na kalian ka jongki na kalian jungi ngi snyu thu he ba governor but chief rector gidi badan be direct in connection tang ba ka dehi ropat ya ka sarkar jalla ka balong bi kushi benta kum kata ka connection between jongka state pat jongka center baki di ban pensiun tena kalian jungi ngar kalian jongi ki khna pule ngi ko be ban ai bi ka ro ka bashai ba kumba pi ngi lajit ye pi kum kinong elam jongi teka dei ru kum ju ka jing ba khli ka jong pi bat ken ba pi di pen pensiun thu ki ki bangi
ke jingek ka ba ki khna pule jong ka ka Central University ka badan ha ka jala Meghalaya jongi ki Hasham te ka David ka tahi na ka len jongi ba kum kinong mi khmat pia de ban pha ro ka ba shai cheki ba ki de ban resolve ya kan ka jingjun jar kan university jongi bat ka de ban pen expedite ka proses om tang bakin shuwan bakin chu ngap ya ki jing jongi Henry bat kim jur bakin shim ya kata ka jingker pat ka jongi ba ki de ban lek kham kloi ka proses namar ba na kalian ka jongi hingin tip baka met ka jongi hadu kat no kan kershan yangi tam ban shuong ka ban sim jong ka jing ya lek ta kadang shit rehem bet wala ka digas ngi bakhat san ro tang ba ka jing ka balong concern ngi ketika dia kan ka met ka jongi ka hadu kat no kan support yang bagi ni syak tangan kumne kumangi long mentang ngej pilayo sngo ya ka to ka kerwo ka bana kaliang kini ki nong elam la ka long jong ni usu la ni ka KSU ni hu nang ni kila da pha ya ka kerwo kam tame ka be de bat ka sarkar la ka long ka sarkar India la ni ka sarkar jela bat kumjuru show governor bat chaka president of India bat haba kata ka kerwo ka ba ki pha kam tame ka de habai de ba kini ki nomi khmat ki jongi ka sarkar jela ka ba ni don ni bun kita ki advisor ni nget ba kin long kita ki nong ai jingmut ya ka ba na kaliang jong kini ki badan hakmat ki ba shong hakashuki wa ki ba bat ya kano no ka tanat kam compare hende ai kin long kin nong ra khubor habai de ba kini ki jingi ki jong kini ki samla ka ba khatsan sngi ki kumakila ong bakila ya ki don ki bla pois ki hospital don ki bla yo i jingpang ne ki don pat ki bedang don ya ka ta ka mensim shit ham ga jong ki ba ki de ben yakhi hado pande yo ya ka ta ki mat jing dawa ga jong ki de kumbala yo sngo so si ka long ba ga ki don ki bawan ban ya slok pat ba ki de ben kenyo ya ni ga jing yakhi ga jong ki ba kumjuru ga jingwan jong mitri rang ba bu wan kumuriu pat ba shkani ga jaka de nganget la ra ha bun kimat ki bai dei pat ka jing don kam ka ba ki sngo don kam ni jiyo i ba ki kloi ban mare shata cha raj bhawan chke yeng ga jong ulat hagane ke kinti nget ba kin mare bran shakate ke yeng ga jong ulat bolong kumu rector jong ni ka university de ban pen sngo e ta khubor bas kan no pat kisngi phin up ba kini khon samla ke nang shong hang ni ban cha than bat sekan no tli gi jingpang bagi de ban kit pat la shai nda ki la dep ban mi na ka ni ga jaka bat ka weiru ka bangi kwa ban pesau chepi ka long bagani ga jaka puli hang ni ke don kumbal lai hajar ngut e ki samla puli ki bedi ki trai jela ki bawan ban puli hang ni ki bayo ya ga jingi kai ha wei de ba ki kerdan puli ba per ban khamla kumno pat ban wanra ya ga jingkala ha bai de ling ba ki kerdan puli ki ba kila ban pendep mar kani ka long ka jingmen toy ya ka jelahi pro ko wei pangangai bagani ka khubor ka ba phipio sngoling bagani ka jing kran jong ni samla athai upaj baru de ban pen bor kini kini mai khmat ki jongi ba omde bekin shong kliti tang the secretariat lana de ki bade ban shong hangno ga jakaru nre bagi de ban kran ban pasyau shaki baki ki de ban le e na ban ta kini khun samla ki be ki menta la kan nisngi ki ba em tang bandi daga ki don pat ki ba hab banchu sha e to drep namar tang bakin yo ya ka bormet ka jongki ngai kani ka khubor kan long ka khubor ka ban kta ya ka jingmut jing perkhat jong kini ki nong elam ki jongi lagi de hok kita ki nong elam ki badon ki jing clear nam tau pajba ngai in yo i baki kin trekam hakini kindiat sngi laga long tang hapo ki kat tu kan ni kenta nagani ki sngi ka bangi le yo sngo naga jingwan jong kita ki officer ki barang ba jongani ka sarkar jalaru haga jingwan bani kendu bakini kun samla ngi kitbok yaki ba ki kin yo kamet ka pokoj bakhya bat kumjur kin poisha ka thong kamat jingdawa ki jongki habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya